ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi ha ka hnyotrik menta ubenai ki pulit ki layo ban kem ye ki arngut ki brek badan kti ban lute na ka wei ki petrol pump ya ka bala tip kum ka mau khanu service station ka bade ka jingjia ka bala jia usnem bala dep ha ka khat khandai trik ubenai naiwing arajar arpu wei ki arngut ki bala shaken ki dei ya ki bala tip kerteng kum barabor namsau ubaki ju khotsin ukrshan makri bat ubashong basa ha pulis bazar bat uwei pat udai ya ubala tip kerteng kum bhaijan warba ubashong basa ha mau kasiang ka kerwo khubor no superintendent of police jong ke East Khasi Hills district kalaya tho batang shisngi hadin bala yo kem yaki ubarabor namsau ulalat pet na kakti jong ki pulit kata haga pratarik menta ubenai bat dei hadin artayo bala thwet baki pulit ke nong mensong outpost bat ki pulit jong ka sardar police station kelayo kembyang yu na nong mensong harengkat bat uwei pat uperlok jong u yau bala tip kerteng kum ukraw shella ki baju dan kti pan to thuk thuk ka kerwo kala penkin mau ba ha ka khat khandai trik ubenai naiwing arajar arpuwei ha ka por khandai beji minme ki nong lute ki da rung jubor ha ka jakabo pisa jong ka mau khanu service station bat ki la siat da ka pistol ya arngut ki nong trei ki bala sha sumar han negrims hospital bat ha ka tai ke jingjia ki la rong to arlak tengka ka pisa ka badan ha ka tai ka petrol pump ki pulit ki la register case ya ka jingjia bat ki la yo ban kurup ya ka thok thok bat ka kali na ki bre ki bala sha kem